Ibarat adalbert, imut ban let penyasono bat ka parti BJP. Hatu kata kalong ka basisya. Kublay sibu ni pi barok ki parlok jonga ki baju sngo tenat ban pet igi video ha kan ne ka channel ka jonga te ha kan ne ka por ka bamenta ngakwa ban keren kata kalong ba dang ha kini ki sngi beladam ngayui ka we ka khubor ha ki social media ha ki YouTube ngayui ba ibarat adalbert i mut ban let join no bat ka seng BJP parlong pias ngogum no lor kani ka bantala da ibarat adalbert in let join no bat ki we pat ki seng san partai ku mangitip ka BJP kani ka news lani kani ka khubor kadai ka ba shisha ne ka bom shisha ngamtem te henry ngamla airu ban ong ba kadai ne kamdai henry ke ga banga yoi dia gi jonggi khmat ba ibarat adalbert imut ban let ban join no bat kani ka party te lada ka longkum ta pi baro gi pat ba baro pias ngokum no lada mai in let no shaki we pat ki seng san partai ki badan hakani ka jala ka jungi ka balongkum ka BJP kum banga yoi hakini ki news balada nomor mentang iba ka Voice of the People Party kala suspend no ibarat kumpalais nam lenter te ke ga banga yos ngo kolong ba hakini ki khendiat sngi ba ibarat i penpau haki rensan social media kolong ba i ong ba ka Voice of the People Party ka suspend yang lais nam kala long tik kum ba kala be sendan mdai shu tambah suspend kala long ba tik kum kala be sendan te kani ka jingle lani kani ka jinya kaja ka bawanra apa ka Voice of the People Party bat ibarat ka penlong ba hatu ka dene empat ba ibarat in let bat ka wai pat ki sengsan partai te ngala benong ba ibarat adalbert idei u MLA u bala job bon term naka not long constituency bat haka bekum kani ka por kala wan kani ka jinya kaja hatu ngam pitharai lane kumno ba ibarat idang yo tiket biang naka Voice of the People Party bat lada im yo tiket shoot naka Voice of the People Party pi upat ba baro pi sngokum no indang job ne inam job shoot hagani ka election ka term ka banwan house nam arajar arpopra hatu indang job ne inam job shoot ngam tikna shoot ba ngala benong no haga jing perkat bit ke jonga ngala benong ba ngam tikna shu bai baret in yo tiket naga Voice of the People Party but ngam tepat ya ka bansawan dan ringi kerman pat ba ibarat bat ka Voice of the People Party kin don biang ya ka jingya te kin don biang ya ka jing it kin don biang ka jingya smutu jingmut lada kalong kumta kala ban biang hadu kata ta hare lada kamlong kumta lada ibarat bat ka Voice of the People Party kin ya clash dan ngam tharashu bai yo tiket naga VPP but ngala benong ba haka term kaban one house nam arjar popra tengala benong no ba ladai yang naka BJP lane kala ru benong ladai inam yang naka BJP ru ila ban yang na independent te haka jingpet ke jong pi tharai kum no ba in job lane inam job ladai yang naka BJP in job na but ladai in yang na ka independent hatu in job ne kata ka dega rai ka jompi pat ba ke bangi imenta namar ngi ke jinya clash ka ba ngemla shu ban aga jingpet jungi bring im issue ta ka jingkerman ka ban bakan penwan biang kini arngut ai baran badega parti he berkoi bakini don biang ya ka ju ka jingmut bakin don biang ya ka ju ka jinglong haga jingi ke jonga bat ka jongi lang baro ngi ba haka Voice of the People Party VPP ngala benong ba ngemudur syu ya ba ya ka eke ba benong ba haka ni ka party kandon ka jingya kendrum kendram kandon ka jingya clash kandon ka jingya mayanya kandon ka jingya shurut ngi ki pat ba ngemudur syu kita ki eke berkhat namar ngi ya nadu kinong yalam ki ba shkhmat nadu kinong yalam klaim da jer kerteng ino inuru ngi bakilang labanong no nadu ka kerdan nadu ka jingnang jistat nadu na dong sudong
kilong qualified kumno ban yalam ya ka ribat ka jat ben rio ban penduk ya ka bamsap bampong ban penduk ya ka high level attitude ban penduk ya ki egi berkhot ya ka ega baka sarkar berem kalayat chakman dan rai menta ngala banono klempoi perkhan shisha ngi yui penban kablong thikop kum umsaw kababan wan ban rat jendat ne ngala banono kendet ni shui ba ya ka kenram ni shui ya ka jinya pat ni shui ka jinya ya ka jinya keno iwe pan ke ka bang kwa ban keren kalong ba ni upat kasih bayar ubai uwar ulingam umaram ngala banono nyem kwa shu ban yui ya ka jingpat jingpra haka jela ka jongi lamno wa para kasing nyem kwa shu ban ya ba para kasing ngindon ka jingya shurut ngindon ka jingya kenram nyem kwa shu ke bang kwa menta kalong ba ke bang hitip kalong ba ngi kwa ya ka jingya teli ngi kwa ya ka jingkala haka jela ka jongi dan rai mentapat upat ba berkowe ukendet ban yui ya ka ni ka belajar labnono kalong shisha ka jinja ka basongsi kumbang la debong syakmat baka voice of the people party kala suspend no ibarat adalbert lais 6 lenter te inam la syu ban ya simenta bat ka party hakinu gunu jinyalang te ke ka bang ui dal ki jong khmat kalong ba mentang ngayu penban ilong thikum u independent marway ilong thikum u independent haman laki jinyalang omdei jong kanu kanu seng san pertai henry jong ki pat bahi idan rikat ngalap nona dang menha kene menen ngadeng ke news ba ibarat idan lang bat ki pat ba ban persya yau adhar idan lang bat pat ba ban persya yau adhar ilong marwe ban yalap ban keren ban pensyai yiki pat ba jongkari bat kajat ben riu henry ka bakado kalong ba nga lene mangi ngi kwa biang baka party bat ibarat kinya donno ke jinya snutu jingmut kin donno ke jinya map kin don biang ya ka juk ke jinglong ya ka juk ke mensim ya ka juk ke jingyu i jingai mangi ki pai ba ni kwa ya kata lada long ka bala ibarat ada bird baka party perkoi to a kinya long biang ka we ban yang ban pensyai ban rading kong ya ke jisya ya lambak la kumba ki we pat kinong lambe ijungi kilale haki por bladam lada long ka bala ngi gipat ba ngi terang ya kata ba ngi i ke jingjat jingpra jong kari bujat beriu jongi remeta para kasing ya syurut para kasing ya ngim don shu ke jing teblam para kasing ngim don shu ke jing it komnote ngelak ban yalam ya ki jat lade ki we pat ki jat ken shi dene ken ben ken kho ba watang ya ki jat lade watang ya kas kenhun lade ngim lak ban yalam kumnong ini alam ya ke jela berkoi katahi ke bangi terang kum ki pai bai bro lada kamla shuban long de ngin sepet ha kata kapor lada ibarat bat kaseng voice of the people party kimla shu ban don lang kimla shu ban long kum bagi julong de ngin sepet haus nam arajar apa pra kapor kan batai kumno ngatip skam kapor kan sebatai bat upat bahi unjuba ngahang ni ngam don jin syaliang yanu inu hendrai ke ba ngaang nut kolong ba to ase bang kumbang ilong to angin long ya ke jinya bakla
iwe tu ni map no ni kelat no namar ngi kibre ngi don bun ki jimbakla ngi mla ban biang ngi bakla ha baro kirkom rei ke bang kwa ban kalong tung ni map no iwe ngin kelat utai ubakala lene katai ka bakala ini lek ban sandur rei ban ban pat ya pra kalong ke ka ba sosi parlong la dai barit adul bot in yang ha katem ka ban sawan ha usnam arjar pupra ini yang nakawai pat ka seng san pertai hatu indang job ne sai comments